Aku beli pi baru sesian ke kereta ke PM ke badan bor ke jong tran jong Jesus Christ. Orang yang dap mana kini ki series yang kini kubur. Syabhan ke jing pandai lah ya ke bau Jisu kun lang brot itang mau bala ban pli. Ya kita ki nyau ke jing pandai lah. La pendap ke jing pandai ke baning kong ke baar ke balai ke sau san ben rio. Mentangi wan ke jing pandai ke ban nyau. Kini ke jing pelak no ke jing pandai lah ke ban nyau ke long ke syirkai ba. Kalau ke basutriam hadu kata-kata ni pusan yang kini ke tien ke jong blai. Ya pusan menta na ka lenong ka ba pra na kitab jing pan pau ka dekat ka baning kong hadu ka ba shipau shipang kini ki jing pandai lah ka jing pandai ka ban nyau ka jing pelai no ka jing pandai lah ka ban nyau bat ki nyau ki turoi ngin ya krentang lightly ki turoi kani ka tien jong blai kong haba la dep ya kita kin riu tli jong ka jing pandai lah ya ka bau jisu la pli ba wan ka di ka ban nyau ule yo i ba la don ki nyau ki angel bat ki nyau ki turoi bolo iru ba wei u angel ba wan habaneng na ka khet ka jong blai uni udwan ni ka pliang ka ba krau ba ka pliang ksiar ka bala thang de ki jingai ngu thang ki ba ubi ha ka ta ka duan ksiar ka ba don habaneng ka khet ka jong blai bat uni u angel a pliang ru i jing duai jing riu khu ki bala duai kat ki batang e ma ka prathai ki ba yasa par wat ki ba don habaneng ru bat kini ki jing duai jing riu khu ki la kiu ha kini ka khet ka jong blai pat nu angel lo shim ye kani ka jing duai jing kini riu khu bolo ya kle lang milai lang bat ketika jing ubi tang haka pleng ksia bolo walam ni ketika jing aingu shaka kat ke jong blai bat la bret no ru ya kata ka jing ubi ba aingu ba ubi tang lambat ke jing dwai jing riko shalor ka perthai de la wan ke jing sawa bagi leili bagi jing ki jumai bru priya shaka kindau ban mari jagumta ki wan mi ki nyo ki angel hayeng hakmat jong blai baru blai lo airu yaki ka wei ka turoi yo wei angel tikini ki angel nyongut ki don nyau ki turoi ban mentang ini pet ki jing pan sawa jing kita ki turoi ka baning kong ka ba ar ban balai ngini yang ni ka baning kong utau angel u baning kong ula pan sawa ki turoi ki jong u maria pan sawa habala pandai pelait no ide ki jing pandai lah ka ban nyau unu angel u baning kong ula pan sawa ki turoi banang ta maria pan sawa mau la jado priau ba krau ba haga perthai berkum juru kalau wan miru kata ka ding kepala kle ka snam snap ka ding kepala kle ka snam kepala ja ha kata ka duan pada ka khat ka jong blai panu angel lo shim ya kata ka ding la kle ka snam ula bret no shalor ka kindau balai naga banta jo ka kindau la shat thang ha kata ka ding bat kum juru lai ka banta jong plang ba jarngam bat ki klau ki ding ka ba jarngam la shat thang lut ha kata ka ding ba panhap do lu angel na baneng lok bai ka ba shir khai ba pagani ke tin jong blai ko yo ni song long bala kerku bat suk do brio ba puli ni ke tin ke jong blai na ke kitab chimpan pau ya ka ba blai la yo ni bat ru ba yo sngo ba pat ba priang ni ke tin kamut kan jada shisha ba kum kata abo nu angel ba ningkong ka turoi ka ba ningkong na ke jing pandai laha ka ba hinyo un pen sawa kan jada shisha pakata ka ding bala khle da snam na beneng kan hapa khandau punu angel un bret no pat kan ja ka jing thang no lai ka bantha jong ka khindau da ka ni ka ding ba social kai ba bat uplang ba jerngam la yap lut uding ba jerngam la yap lut ka khindau lai na ka ba bantha jong ka khindau la sha thang don aishu haba kata ka ding jong jing pitar shla ka jong blai kan ja bat wangel ba ar ulo wan mi pau bat nang tau lo snang ban put ka turoi pan sawa pan mare pan sawa uta wangel ba ar la ni ka turoi ka ba ar ti ka ni ka tin jong blai ka ong bala wan hap bala wan mi pau halor jong do angel happening uni ulalong kum uta ulum ubakrau bala her na baneng ulum ubakrau bala tanga ka ding bat nang tala bret no ito ulum ubakrau bala tang taka ding kamut baro uwe ulum lapau da ka ding suda nrei umdai heprathai uta ulum bala mi no na baneng na ka khat ka jong blai bala bret no uta angel uba ar ba pensawai kani ka turoi ka ba ar ula bret no yo to ulum sha kani ka duriau balai na ka banta jo ka duriau la sha thang ha uta ulum ubadan ka ding bat kata ka duriau kala kelas na lai na ka banta jo ka duriau la kelas na bat lai na ka banta jong kita ki jing thau ki ba im ki ba ken thup ki do kha ba ken thup ki crocodile sa baro ki jing thau ki ba im ki ba don ka duriau ki la yap no namar ka jing thang jong to ulum jong kata
jong tau lum ubadan kading ya kepala pen kelas 6 ya ketika duriau bat la penjot ru lai ke na ka banta lai ka wei na ki lai banta jong kita ki ling ki badan ha kata ke duriau kala ban long ka Red Sea kala ban long ka Pacific Ocean kala ban long ka Indian Ocean kala ban long Bay of Bengal Arabian Sea lani Arctic Ocean lani kanu ka duriau lai kata ke duriau ko ba shat thang bala shat pan hap ha uni ha ka jing sawa jong nu klur jong uni u angel u ba ar bat ba an pan hap ha ba uput ka tu roi da u to lum ba krau bala thang na ka ding la pan kelas 6 ya ketika duriau bat kita giling ki ba don ha ketika duriau ada don 10,000 sipenta na kita kabamut kan long ar haja sans pa teliki kini ki ling and sharpen jat isu sir kai ba ya ketika jing pitar shala ka jong blai kaban sa penja shen mar kata lok ba ye kini kini khubor ka ba khot yang abde phi pengin pen kre shwa ba kan lap ka jing pitar shala ka jong blai pakita ga jing put turoi jong ka jing pitar begini ki angel kan support kan ja bat ka wei pat ka ba khatu ka ba lai bangin sa peteng pat ka wei ka sngi la shai ngila ban peteng pat ka ne khubor uniu angel ba lai ubat ka ta turoi panu pen sawai ka ni ka turoi ka chong u chi u yo ni song la yo i habeneng baladon wei pat u klur ba krau ba u hap na beneng bat bala thang de ka ding yau tau kluru sengap kluru ba krau la hap bat ula hap halor jong ki ki wa du bat ki pukri bat keni ka bible ka on lai banta jong kata ka bala shahap hau ni kluru ba krau bala thangkum ka musa la hap ha ki wa kamut ki wa du mdai ha duriau ki wa du ki wa ki basur kler ki ba du ni ki lum ba du ni ki mausiang ba penlong ki wa ki ba itanat ba nang ta ki pukri ki basur ba lapan kala snam ya ki bat nang taru kam dei tang lapan kala snam hanrei lapan long ki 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 ba thang hadu kata ki banta penta chung ki kim i kum ka snam ki long sngur hi rei haba ki breu ki di ka kata ka ka thang bat ka bible ka ong ki breu ki la yap no namar ka jingdi ya kata ka ba thang lok bai sngap u blai u ba control ki wa ba control ki control ki pukri la ong ma uto mi temi la ong ma uto rengat kala rengat no ba la ong ma uto pan kala thang no it ko kan kala thang ba ba unu angel un pan hap un put ki ka turoi do kloron hap halor ki ki lok bai ki ri ba bun ki terkhong ngi ki iran manta pa kala terkhong ki briu ki la mi no ni ki nong ba ni ka ban phet no mar ki la terkhong tingim tip ka ayugan ja shen ka sojing so trim yo ba ngim yo so rei try panja margada lok ba i thongin pen kre kala ban long hadin ke jing rong no kada ke jing pitar shla ke try kan ja kala ban long ru shwa kata nyinom la ban tip don wei ru ba tip ke ne ya ba ka por mrai ngi nget ke jing pitar shla ke jong blai ka dai kham tam andala rong no ke la jit ke jong margada tungin pen kre shwa ba ke ken kalak thang padam la shu bandi ki breu ki badi ni ki ko ken yap no lok ba ye ken ni ke jing khot ke jong blai dongin pai shu blai nyai duai ba hing sam nyai duai ke ri ke jat ban riu nyai duai ke dong ka than ki breu kalak ka ba mot ken pai shu blai shwa ba ke jing pitar shla ke jong blai kan ja shwa bo jisu na palai no do khun lang brot jong blai un plai ke jing pandai ke ban nyau ba ba kini ke angel ken long ready ka ban put no ke tu roi ba ke jing pitar shla blai kan ja na baneng shakando blai no ker khui ngi fi tungin pen krek in pai shu blai to blai teng shan yo ka khamat alor jong fi lo jong ilang baro pamila i ka ban su thu i jing it blai ngin pai shu blai mi long ro ki living witnesses ke sakhi ba im jong blai shikwi bet ke men sim ko dor mi nang ya yalap nang kren nang ye slok nang ye dwai nang ye te be ki bregen pai no shu blai ker khu ni da rom ga jong amen skedu kala shai wi bet ka khubor